Kashiti upol sikinong room, kalenong kabakat way. Nga kalite, ublay ula kentat nyok khot yaw tau pat lang jong u. Em kamlong kumta, namar ngaru ngalong kenja Israel, na usembay Abraham, na kajat Benjamin. Ublay simla kentat nyok khot yaw tau pat lang jong u, yaw ba ula itu lupa. Ni pimtip ya ke ay kapa ong ka jingtho siapang Elias. Kumno ulay kerpat persya iki Israel hau blay udaong atrai kilia penyap no iki no itu lupa jongme bat kilia kendrang penkelon yaki doan jongme bat la pensa setang yang amarway bat kiawat ya kemensim jongaru Henry kata kejing penpai ketin ke jong ublay ka ong kumno hau ngala pensa haladehi nyau hajar kirang ba kibamshim ladem koksi hau baal kumju te ha ka perthai sngi ka bamentaru doni benta basa kat bakum ka jingjiet ka jingai te lada ka long da ka jingai kam long shu na ki jingle la om kum ta kata ka jingai kam long shu ka jingai kumno te ya ka baki Israel ki wat khanang ya kata pleng kim shim la shem Henry kata ka jingjiet ka la shem ken Henry ya kita ki basa la pen e no kat kumbala tho ublay ula ai haki ya ka mensim ka jing yo thia lengai ya ki khmat ya ka banam yo I made ki skor ya ka banam yo sngew hadu ka ni ka sngi kan baru David wong to ai ba ka mit jongki kan long ka jing riam bat ka jing pengat bat ka jing jenthut bat ka kput ka liang de haki to ai ba on pendum ya ki khmat jongki baginam yo I bat to pendor rengkhong mame ya ka ingdong jongki halagasngi nga kalite shisha kilia jenthot khnang banya hab du no em om kumta rei pleng da kata ka jing ringkang jongki kata ka jing penim kala jia haki gentle ya ka ban pen sngo pi hon yaki tela da kata ka jing ringkang jongki ka jia long ka jing man bha ya ka perthai bat kata ka jing du jongki ka jia long ka jing man bha yaki gentle hatu kabakat no tamken kan long ka jing dap jongki Henry nga kren hapi ki gentle namar habang long mangati u apostol ki gentle nga pendan buram ya kata ka kam jonga ladala kumno banganda yo pensngos kun ya ido isnam jonga bat bangan yo penim ya ki banaki namarada kata ka jing kentat no ya ki ka jalong ka jing penyesuk ya ka perthai ka ai te kan long kata ka jing priang yaki tang ka jing em naki bayap balada usok ningkong ulong ubak kentang kumju ru kalong kata ka shi linglon balada uten rai ulong ubak kentang kumju ru kin long kitanat Henry lada lapen kenyo yaki bana kita kitanat bat lapen ya dat yame ubalong utenat olive cloud hapdeng jongki bat lapen long yame unong yayo lem na uten rai bat naga klen ka jong uta uding olip mewat le risa halor kita kitanat Henry lada mele risa ru memba mame ya uta uten rai Henry uta uten rai yame men ong no te lapen kenyo ya kita kitanat ba on yo penyadat yanga nyuma Henry lapen kenyo yaki daka jing bamnget bat meru me yayeng daka jinget mewat sngow meng Henry to shep tieng namalada ublay shimla rit shu ya kita nat try rit ya meru hakmi te ya ka jing sbun bat ka jing le hok ki jong ublay syakita ki bala hab no shisha ka jing le hok Henry shame ka jing sbun ublay lada men yaine hakata ka jing sbun jong lemda kumta ya meru on ot no ken bat ya kiru lada kimda yaine hakata ka jing bamnget an penyadat ken namaro blay ulong ubala ban penyadat pat yaki namara dala ot no yame nakajong uta ubalong nalaka jinglong tenrai uding olive cloud bat da kabakumway pat nakabajulong la penyadat yame hauding olive babha te kabakat no tam yaki ni gibalong kita nat try an penyadat yaki hauding olive jongki hi namar ngamon yapi banom tip ko para banget Syapang kani ke jing mayan yo pilong kiba tharai start yaladi baka jing kala jalong ya shiteng chiliang naki Israel
tat anda bakata kajing dap jung ki gentle kanda yo wan hapo. Anda kumta ti on pen im ki Israel baro kumbala tho. Unong pelat no un wan mi no na sayon. But on pen pai no ya kajing bom rublay na u Jacob. But kani kalong ka jutang jonga haki andangan kit no ya ki pop jongki. Kumta syapang ka gospel kilong kinong syun na kabenta jongpi. Henry syapang ka takajing jit kilong bala iit na kabenta kitiki kapa. Namar kita kijing ai bat kata kajing khot ublay kilong baklem jing kala kabamot. Namar kumba mapiru menuru pila julong kibam kongu yu ublay. Henry menta pila yo kajing isnay da kata kajing bam kongu jongki. Kumjuru kita menta kilalong kibam kongu pada kata kajing le isnei kaba syapi onyo le isnei ken ya kiru namaru blay ula set lang khop ya baro hakajing bam kongu bakumta unyo le isnei ken ya baro a kajing jelio ba kajing kendrai spa kajing start ba kajing tip ublay akat no ba kita kajing kot bishar jong u kilong kibam la yetshu bat kita ke lenti jong u kibam la butshu namaru wei bala tip ya kajing mod utrai lani wei bala julong unong ya salalem jong u lani wei bala ai shuah u balbaan ai jing ai keliang padauta nabana u badau badsha u long ki ke baro hau bato long ka buram sheki bam jukut amen.